Ka KSU Southwest Khasi Hills District ha ka arpu artarik urisau arajar arpusan hapo ka jinyalam usamla forward man nongrem President Bat Usamla plus Borlin Kharjarin Environment Secretary kalalet banya kendo ya uba Barnari Maulong IAS Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District halor ka jingsuba bakala bandai ka jingthmu bashalandat habayade bat ka geoscientific investigation balale da ka Geological Survey of India hakathan maukarwat hadian ka jing munjur na ka sarkar kami lingba ka Ministry of Mines kaseng kala keno ba kadan ka jing suba ba kani kala bandai ba kile ya ka comprehensive environmental impact assessment ka badai ka pre-mining activity banchule formality hashwa ban sedang ya ka mining tangban comply ya ki national guidelines Katba kum ka Environment Protection Act 1986 but ki guidelines ka International Atomic Energy Agency but ka World Nuclear Association hashwa banti uranium. Ka KSU Southwest District kumba ga apendi abade baka jolong zaman abade ko isu uranium opo jong kani ka dong ka thai jumi ke mata kasi naglagi kasang dawan ya kendu ya u Deputy Commissioner jong Southwest District habade bat ka field survey ya ka ban nakalang jong ka Geological Survey of India ka pasang banle kisnong po jong ka thai makrwat bar ki kisnong di Marjan te kani ka jing wanle ya kani ka geoscientific investigation nakalang jong ka Geological Survey of India kadai leba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sokar kami bat kani kajing wala kani kalong ba kalawara sibun ki jing kali pada ki baba jong ka thang bat khantam yang ni kum kasang kabade kasang ka baju pengor kabade bat kani ka kam lani kabade bat kani ki isu uranium te kawara ru kaji spas ni ujungi namar ba kumangite pi ba yo le se kani kade kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo se ki haban le eta ka comprehensive environmental impact assessment marngite hi de kani kanja assessment ki sadle formality na haswa banle sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru hagi jaka ki ba nalor kata jaka badon ka mining site ki sadle ru sa ki jaka ki ba marjan kumbang itip di bagani jaka jumi kamda jengai na po domisiat mataba ti yo le se haswa bakinle ya kani ka bakinle ka mining ki don ki jismu banle banti uranium yo le se ki persang banle se kani kanja assessment tang ban comply ya kita ke national guidelines ka bakum ka Environment Protection Act 1986 na tay ki international guidelines yung ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadai ka kawai gaba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pre-mining activity ya kabana kalian jo star India lengba ka Geological Survey India kawan banle hapo jong ka dong ka ju kabaar ka jing artin ka bangidan kolong hoy kila kibru kila banong ba kadon ji dai yu ka Geological Survey of India barka kampi uranium kibru kila ban kli kunta lani kidla bandan ki bayalam bakla banong baka GSI kamdan JDA bakam uranium reng kwa bane thu ipi ngakwa bane thu ni kwa an pansai ba kadon ka possibility lani ba kani ka GSI kale kumba ka jule ya ka field survey habadi budi uranium haki jala ki baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobandra district jongka Uttar Pradesh di kata kadai gamat kaba nakaleng jungi ni kwa ban pensai ni kwa ban kenturu udisi nomor kaje keren udisi ni laong ba katba nomor kumbolong menta kamdon kajing pomsai habade berkani kajing temu jong kani ka GSI ti habadon kajing pomsai kolong bang laong badai ban pensange swa bat de pensange swa namar kat hadu bagi ba kinyo ya kajing pensai lane kinyo ya kajing sanya mar kumbang itip hi kumba ong mane ba kani kala banlong ba kadai comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar dia ka suka ale formality bar ka baaru kalong ba kumang asusu hi ba ka GSI nginom la ban ong ka GSI kalong kuit kamdo jede uranium namar ka GSI ka chadle ka field survey hagiwe jala jong kari India te ha ka jing kudu di si mane
ngila wara drifli ki point drifli ki mat ki ba ngi snow ba de ban sange suaya kini ka field survey jong ka geological survey of India but lana ki kwa ban continue ki dai lana kwa ban teng kolong ba ki dai ban ai ki dai ban comply ha de kini mat ki ba ngi labo but kamat ka ban kong kolong ba kumangiti bi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batay ka ba shai habede kani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata ka de kumbolong matay pa ba kimyo ka jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batay ka ba shai ya ka jing mut jong kani ka geoscientific investigation jong ka geological survey of India ka ba arpat kalong ba aka jing lab jungi la shuan mapo DC office la shuan po DC office la shu pa DC office but DC office na shu pa sapo sa kisnong di paper jong kani ka time makruan are kam semladon pat kata ka public consultation lani kata ka jing yakhir pa ba ka jing yasai ka jing kran na pos nang tao kata ka de ka wei ka bangi olap ka balai pat kalong ba hagi jing pat soju la pan snow ba kam don kata ka jing batasai habide ka jing mu jong kani ka survey ba ka jing sai ka lai kumbalong ta kam semladon kata ka jing batasai habide ka pat kani ka jing batasai kawara sibun ka jing sakdom kawara sibun ka jing taris new but ka peniru ba kala bandon selendet but haka jing pensau ni loong ba lada balai kini ka geoscientific kani ka geological survey of India ka suwan le survey haka jing sa ki pa ba na susong ki de bantet kile yu ke ki methods ba kile na makumatip ta kalong ba ki ong hana ba kinle ta ka geological mapping kinle ka ta ka sample collection kin habade beti kin sim ya kando ka siap nong ta bantes nata untang kata kile ru habade ka jipi klu kum ta piting lane kata katrenceng kai bang tip kilong balai habati klu ki mabile ta trenceng kolong ba ka trenceng le ki bandril du 10 meter kala bantam ya kataro bat kata kadai kai ka babu di katatin habade jungi habade be yangi kum kasang bangi so bangi haka jingi kendu jungi meneng la pensai la krencai bade man sange soy ko bukum kani namar ba klem dadon ka jing ya selok lame klem dadon kita ka jing jur na kaleng jing ba jing snong ba fer ba kani ka GSI ko mod bande bat tang kata ni i ba kani ka GSI ka lawan ru klem ka jing manjur lane klem ka jing tip jong ka KCDC ting jing kandu jing DC mane tina kaleng jing DC ula pensai ula ong bana klang ju unsa haban lum lane kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka bana klang sing balang ba fer na klang snong kina don lang bana klang jum ta ki bru ju ki SI ru ki haban don lang ban so ban ong tak ka wai ru palong ba lada kali ki arten ke batang kandiat ru palong ba na klang ju ngi kum kasan lem ba ki ba palong ba ngi haban persa hi banya sakmat ha ba dei ba kani ka scientific investigation jong ka geological survey of India kani kajing la ISI so man ong dai ba ka kalong kayu waju ka bor ng council pat ka persangru banelam bakla la ne ban produk bakla ya pa ba ka dong ka kain ko wai te ka karwo ka basay ka banak lang ni ay kalong ba ya ka ISI kalong ba ka dai basange mador ka bakum kani mar kani ka kani ba ka don ka ISI selendat hoy pila ban ong ba ka ISI gamdan dai dai kam yurnyam renga ong ni pi ni ong epi ba katkum ka jinglap jong ka TSU ni sadlap ba kidan wat university ru di vale ka research hakartan university ba habakut pa di kita ki data ki ba ki collect leng ba ka research di university kapoy sa ka UCL kapoy sa MD e naklanjingi dawa ba de ban patsange so support patsange so malor de ban sai de ban ka banta ba di so man ong bala kadai ka jingmu kabalong ba banti mapu kandau yurnya mulai nakaleng dingin ng kamera keren ng keren sai ba nginom sa bakum kani ka fil sobe ba kin ya chakmat hapo jo kadong ka thai makruat